Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ruban syukola ho number, kandai nyo saw san riu pranot, lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Kakasi Students Union lai himazun ringkat kejing sendan lang jengki sorda shnong hakash potri ujemang arhajar arpulai. Kila IT dah kadarkas hau IT mondal ubalong umentri bapet yakatanan Community and Rural Development Block kasar kajela bandawa ya kasorkar bakan penkha Community and Rural Development Block ya kawak kaji lani ke lun khnang bakan pensuk ikipat ba kathan lun plang dilon bat kathan warsan lingdo nambar bakini kishnong ki jengai laipo hadun rupo kilometer ha ka lekawan banlet chamau karwat ka balong ke district headquarter jongka South West Khasi Hills district bat nalor kata ki don ru sa kishnong ki bahap hapok karani kor CNRD block ha ka ba ki pat ba ki ha banya kitat palat laikenta ban poi sharani kor ha ka bayade bakani ka jingdawa nakalyang jong IT mondal ulak kular ba unsa pha ya ka jingdawa shaw menteri rangba ka jalla ban bishar bania halor kani ka jingdawa jong ki soda shnong ba ka KSU nakalyang jong ki nongelam shnong ni dan ta mi ti nganga de usudar jong ka shnong kia ka kerteng ka jong aga di Mr. Halfrey wala ti ni dan hangni kum ki sodar jong ka shnong jong ka te ka than ka dong ka iri baru kuwe nadu ka sinong Maryam hadu ka khanwar sundo nang ta bat iri plang dilon rengkat bat ka ki kun samla jong ka Khasi Student Union jong ka khan i tangmi uta na ka office rekam jo i minister in charge ban kerpat sya kapur jo i balada long ka bala ba sab khaban ya rablem ini ban penyo kawai ka blok ha tega than la ka long ha wa kaji dan ha udalun namar ni syam stom sibun kum kinong song song jong tega than ka tong ka iri namar ba ki ba syong hang ti ha than tong di loin ni haban yak ja ban les dan kam sya blok hareniko haban yat leng ba yak jat kum ba lai leng sokenta ka jingjengai kala menglong ku makat prani kat kada kilometer nangta kini ki basyong syawal sindo wakaji ru kana haplang ha raniko nangta kini ki bana wasindo ru ki hapan lek sya mokrwat ki don ru ki balek sya noston ti ka la jingai sipun ki ru ban lek sya du mokrwat lengi sya noston namar ka jingjengai kala long pombah ki stan pau kilometer tam ki kum ki pai ba ki don sya hap deng jong kajing stom ko bejor nak ta ban lek dan kam saki history kam kam tam blok bat ki we ti lang ba jong kini kicing ni la siem ya ka rai bain lek ban ya kendu ya minister chat kum juru ya ka sorkat ban ya raplem nak ta ketika than ka dom jongi khnang ban wanra ya kicing ya jan jong ki pai pa rengkat ba ka office rekam jong ka sorkat te haga jing sha ka long ba ngala propose sha ka sarkar kumba sap pang isnong ban hap ka blok kita blok ban sna la ka long dolon la ne hawa ka ji kyar tali ki jaka ki bangi la propose te bede gani la ju ya kandu na pos for kum na lang sang ya don meeting lang snong
te ngila saya kran de bakani ngilara arus sarkar ke senam ke badap na tawan sna ke blok balong mentar kini kisnong kidon kisnong ke bah apa karan kor blok kidon pat kisnong ke bah apa mo kor blok lane nostoi te kajing galong ba kini kisnong ke bah apa ka ini kisnong ke bah apa karan kor blok ki hapan ya kidat kembalai sa kanta ban lara kile dan kam sapo office block bat kini kisnong na po mo korwat pat ki bahap mo korwat block pat ki hapan som kali lane ki hapan ya ki jingai ka ba lai po kilometer hadu 2 kilometer te bat kawai ru ngalaman ong ba kani gadong kathan ko parang sa den abro kiliang ki obon gibru golong ba teng golong ba tangban apply ya ki scheme ba pa lagi di video lagi di old age pension scheme ru ka banyak kanya kajing yo berkajing lot jongki ber kami hap su seno te halor bun kini ki egi udlan ru ki wi benta te halor gede ki benta ko bana kalen jongi ki kaki su sabas sirshek kaki isu lah Amazon lamar kini alam senong na po yang tu dong kan milawan ya kendo ban pen kenmau lamar kani kam de selu bankom ta ban pen kenmau de warka sarkar na kan ta kajin makam kerki pan snan ka blok ka ban pej ka bahar kamiat ka ban pej ki jenong kam jong ki ba no kadong ban duna ka roi kapar jong kini sap kali kichnong kolong ba ngim padayo ya ka assurance ka ba ula pentikna ban salai rek ai ba ulah kular yangi gelong ba ulah kular banra yakni sausian manra spok kabinet ban yakran bat kumjuru ban pha ya ka abde ki office DC namta ban penbiang ban kam na katkum ban penbiang ki kam katkum ki kriteria namta ban yo ya ka blok ka po jo to don thai ajin sha ha ka Arsenal Manswal ram bakla mile kandu minister in charge Jonggas NRD department ba hamlet tu report tingla persang matran si bor sarkar bobun kijing tho ngila persang pansngo sikino mikmat ro rai kumbalong nantang I ba kane kam pat poi sunu but day lo kata kanoren ba nakalen jumi banse ban hapan wan bang session ban kenmal sarkar habde ba kane gajin non kam jik ba jong kata kedong katai so pesno ko bajingai tam te kadena nang lu nang tam tenglan homo pra nang ta kamojai ke nang mer nang kilometer nang malang kumakan kilometer belum lagi kitu ila man poi sedu ki 100% tam nomor kumbalong mentama ka population po sa sel re ladangin peja ka sensos musna majar kadwai lom kata ka de jar kadwai kelapoi dak silak arpawai asna majar kadwai bat kani ka de ba tu por pat kita don da arti blok karang kor makrwat to hot ladangi compare with blok asset la ong ba kada duna population rela rangi pej ka jino kampat ka jingjingai ka jinghe ka jingyar du area pat kolong ba kalau long ka ba sibune bat de mata tau ba ni ba kani ka jing ka baki kendo akalai kawan ka development dun we benta mot ba miso ba kala long ka songnya bang yang perso sukar mau nam ta ban create ya ka national block